Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka Tech Lavinia YouTube channel ha ka ktien Khasi. Bad ha kane ka video kaba mynta ka sngi ngan hikai ïa phi ïa ka rukom shna ïa ka spelling checker kaba ngin sa leh da kaba pyndonkam ïa kano kano ka jait text editor. Hynrei hashwa kata sngewbha ban kyrshan ïa ngi da kaba phi subscribe ïa kane ka channel. Bad kumjuh ruh ba phin press ïa ka bell icon khnang ba phin ïoh ïa ki video thymmai kaba ngin sa update na ka por sha ka por. Bad to mynta ngin ïa peit ïa kane ka video. Te paralok, lada ka MS Word jong phi kam lah ban detect ïa ki spelling mistake, ïa kata kan wan ka jingkylli kaba khraw na ka bynta ka jong phi. Hynrei kumno phin leh ïa kata? Ngan ong ïa phi, phim dei ban khuslai namar ngan hikai ïa phi hangne ïa kaei kaba dei ban leh. Phi ïohi hi ba bunsien lada ngi type ktien Khasi ha ka MS Word, kam lah ban pdiang namar ba kam dei ka ktien kaba don ha ka dictionary phareng. Te kan ai ki lain ba saw, hynrei ha kane kaba phi ïohi ha ka screen kam shym ai rong saw ei ei ruh em. Namar balei? Ka daw ka long ba ka por kaba nga ïoh mad bad kane ka MS Word ka long ba kam detect ïa kito ki kyntien kiba ym don ha ka dictionary. Ha ka jingshisha ka dei ban long ha kane ka rukom. Lada phi type ïa ka spelling ka bym dei, kan sa ai ka lain ba saw. Bad lada phi type ïa ki kyntien Khasi ruh, kan ai lain saw. Namar balei? Kito ki kyntien kim don ha ka dictionary. Hynrei mynta ngan ong ïa phi, phi plie ïa kano kano ka jait text editor. Nangta sa save ïa kato ka file da ka extension jong ka HTML. Hangne phi hap ban code katto katne kiba ngan pyni ïa phi. Kim da dei ki jingtreikam kiba kham ïar ban kiwei pat de kiba kham kyllaiñ kaba nga mut ban ong. Hangne phi donkam tang ki basic HTML. Nangta phi lah ban ai kano kano ka kyrteng ha ka bynta jong ka title, khnang ba phin dup ïohi ha u browser ban suk ka rukom treikam ka jong phi. Hangne nga ai ka spelling checker. Nangta pat de hapoh jong ka body section, phi type text area. Nangta pat de phi lah ban buh kino kino ki jait jingthoh kiba pynsuk ïa phi ban ïohi ynda la ïaid sha u browser. Te ki source code nga la ai lyngba jong ka website, phi lah ban download hi da lade lada phim don por ban type ïa kine kiei kiei baroh. Nangta harum jong ka title ngan ai ïa ka style. Namar ngi hap ban ai ka style katkum ka jingdonkam jong ka rukom display ha u browser. Hangne nga ai ïa ka ID thoh. Te phi lah ban jied ka ID da kano kano ka jait kaba phi sngewbit. Tang ba ka color hangne nga ai purple, phi lah ban jied da kano ka jait. Nangta width nga ai 1500 pixel. Ka height nga ai 700 pixel. Nangta pat de ïa u font family ngan ai Arial. Font size pat de ngan ai 25 pixel. Ynda la dep sa save. Te da phi pyrshang ïaid sha u browser, lada phim pat link ïa kane ka ID, kan ym paw ei. Kan paw katto katne, hynrei kam dei katkum ki style ba phi lah buh. Te kane ka file ynda phi lah load, i long tang i bynta iba rit bha. Te ban long katkum kato kaba nga la shna ha ka style jong ka ID, phi hap ban link ha ka bynta jong ka text area. Hangne phi ai ID thoh. Nangta sa save biang sa shisien, sa refresh ïa u browser. Nangta hangne phi ïohi ïa ka box ba heh. Nangta pat de ka jingthoh ka don hangto. You can paste your text here. Nangta harum jong kato ka line kaba nyngkong nga ai sa kawei pat de ka line ban pyni sha phi ba lada ka MS Word jong phi kam check ïa ki spelling, mistake lane ki spelling ba bakla, phi lah ban paste hangne lane phin sngewbha ban paste. Hangne. Te paste ïa ki jingthoh jong phi ha kane ka bynta jong kane ka spelling checker kaba nga la shna. Te ïa ki source code nga ong ïa phi, phi lah ban download na ka link kaba la ai ha ka description harum, ba kan sa ïalam ïa phi sha ka website ka jong ngi. Ha kane ka bynta phi dei ban paste ïa ki jingthoh jong phi. Namar da phi ïaid lyngba jong ka text editor, ngan ong ïa phi, kan ym detect ïa ki spelling mistake. Hynrei da phi ïaid pat na u browser, kan sa detect ïa ki spelling mistake lane ki spelling kiba bakla. Shu ai nuksa kum kane ka kyntien Khasi nangne. Lada ka MS Word jong phi kam detect ïa kito ki kyntien ki bym don ha ka dictionary, phi lah ban paste ha kane kaba nga ai ïa phi, ka spelling checker. Bad hangne phi ïohi ïa kine ki line kiba saw. Kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba ïa kine ki dak phi pynkylla rong noh da kiwei. Namar hangne nga ai purple te phin ym ithuh bad ki line saw. Bad ïa kine ki juh ki kyntien kiba nga la dep type mynne, ynda la paste sha kane ka spelling checker kan pyni ïa kato ka spelling mistake. Te kane ka long ba lada ka MS Word jong phi kam lah ban detect ïa ka spelling mistake, ha kane ka spelling checker ka lah ban detect. Te paralok baroh, nga kyrmen ba phi itynnad ïa kane ka video, wat klet ban like, ban sam lem sha kiwei bad khamtam ba phin subscribe. Khublei shibun.